Khubor ka Batesi TV. Ka Khasi Author Society kala pelong ya Lumpung Yemir Jingtip ka ba Arsni hanong ba Delhi halor ka Phang Pedeng ka Htien ka literature bat ka culture jong ki Khasi. La pelong ya ka ni ka Lumpung ha rengkat ka jingit relang bat ka Hinyo Trap Delhi Association. Hagani ka jinyalang lawan bani shimenta da ki Rio Shempang ki bana ka jela bat kumjuru kito ki basa shabar jong ka jela la jong. Lawan Ishimentaru dau MP ke Shillong uba Vincent H. Pala, ka Menteri Sarkar ke Dr. Amperin Lengdo, Lampang ke Khasi Hills Autonomous District Council uba Lamprang Bla, ki Nong Yalam jong ki Seng Balang beper bat ki Weipat. Ka Jingye Mer Jingmut ke Bakongsan hagani ke Lempung, kadai halor ke Jingye Khun ban penrung ya ke Ktin Khasi haga kernit ke Bapra jong ke Riti Sensyar ke Ri India. Ki karbi ki labu kendon ya ka Meghalaya bakadai ban phutno ya barok ki dieng ki balatung ha khaput ke snong lapangap bat ka Assam lemkumta ki namailat ya ki nong lapangap bagin ot yo kuba kumta ki bor jong West Jaintia Hills District bat ka West Karbi Anglong District kila rai ban phutno ya ki nyo po hajar tli ki tenrai dieng balatung ha ka dei ki jaka nrei nakaliang ka dorbar snong jong ka lapangap kala persya ya ka ni ka rai jong ki bor district. Kedor bar senong kalau pentip, baladaki wan ban put daga boru kam lei. Nrei ka senong ka syukwa ban pentip, baka persya bat kam don benta ban put ia kidieng. Kumban supen ken mau baki hinyo po hajar teli ki tenrai dieng, kidei ki balayo naga Make Life Project jong ka Japan International Cooperation Agency bat latung daki nongsong senong jong ka lapangap. MLA Barim jong ka Maulai constituency uba proses ti saukme ulapan pau ka jing sngokia halor ka jing bemla asyu ban pentrekam ya ka ILP ha ka ni ka jela jongi wat la ka ying dorbar ka lasim da ka resolution bat haduk menta kadang sakut sa ha Delhi. Menteri Ketenat Boarding Abu Tahir Mondal ulayatu ba ka Indian Institute of Technology Guwahati. Kala dep IT ya ka kaipot hak bayadai bar ka jing bishar penia halor ka jing terwa ban marmot ya ka jing kieng hapung umyam. Hak jing ekran bar kilat pathai kubor. Mondal ula ong baga technical committee ka bakentup ya ki officer naga Meghalaya Energy Corporation Limited bat naga tenat Public Works Department. Kidang pulih benia ya ka ni ka kaipot bala IT daga IIT Guwahati syua baka sorkar kan shim ya ka rai ka bakhaddo. Kalami ke jing ya pen ibor hapdeng ki pajba abad ki bor bahara ha Manipur namarba dagi spangut ki pajba ki tmu ban thambor ya ka yingsa jong menteri rangba ka Manipur Biren Singh ka jing ya khi ka dei hadien ka jing sya rabor bat ka jing sya penyap jong ki arngut ki khna skul daki hajar ngut ki nong rep ha Punjab ki lami ban ya khi don na pedeng jong ki basyong ha lenti rel ban khang lenti ya ka rel bat don patru ki ba khang lenti ya ka Surak ba National Highway. Kajing ye khi ginong rep kadai namar ba ki dawa na ka sorkar bakan pelait no ya ka song pisa bagi dai ban yo na ka jing julor ki mar rep jongki na ka daw ka jing slei bat ban dawaru ya ka sorkar baka dai ban pentrekam no ya ka minimum support price. Kajing pelong ya kajing ye khi rel roko ka balai sngi lenter menta ka laya sya ka sngi ka baar. Ka Anti-Corruption Bureau jong ka Maharashtra kala bat ya arngut ki officer sarkar ki badai na katanat revenue. Kidai ki officer ki berdawa pisan na ki pajba hadu khat pra hajar tengka na ka benta ban penkela karteng ya ki kot jaka. Layo bat ya ki hakapor bakidang keneri ka pisa. Layo tu banengkong kila dawa arpo hajar tengka. Nrei hadien balai keren penbek kila kok ngok ban simno tang khat pra hajar tengka. Kibor Sensyar jong ka Bengaluru District kila penmena syuti ya ki school bat ki college haka singi toding. Kani ke jing penmena syuti kadai ru haka singi bala pelong ya ka Pakhang Shnong ha Karnataka. Ka Kanada Okutta ka badai ka kenhun jong ki seng beper kala penmena da ka Pakhang Shnong ha Karnataka barok away. Ban persya ya ka sorkar namar ka jing temu ka sorkar ban pelait ya ka na ka wa Coveri sya Tamil Nadu.
Secretary of State ke United States Anthony Blinken lapan bena ban ai khusnam $1 million lada don ki balak ban ai jing tip spang ki brio ki badon khti ban penyap yo kertong presiden jongga Ecuador Fernando Villavicencio ulapan benaru ba on ai khusnam laka jong $1 million ya kinu ki ba ai jing tip spang ki seng ki badon khti ban penyap yo Fernando Sanpu arngut ki priu kelayap bat sanpu ngut kilaman sao haka jing pen betai bom uriu kenjo haka sini thok ding hajan kawai ka mosque ha Balochistan province ke Pakistan. Kani ke jing pen betai bom kadai haka por baya bun priu namar ba kadai ka Eid Milad un Nabi. Ke North Korea kalau menjur ban penrung ya ke riti sensyar jongka naga benta ban wanra ya ki policy ban penklan syushu ya ki nuklear. Unong yalam ke North Korea Kim Jong-un ula ong baka jing ya terailang hapdeng ke United States ke Japan bat ke South Korea kabu jing ma bha ya ke North Korea ya kani karai la shim ha ke dorbar ka bakhat sao jong ke Supreme People's Assembly Presiden ke Russia Vladimir Putin ula ya kendo ya unong yalam bakham rang ba jong ki sipai Wagner ban ya kren bak sipai Wagner ki dei ban yarap hakat ma Persia ya ke Ukraine Kani kadai kasin banengkong bau Putin ulek ban yakendo ya kinong yalam jong sipai Wagner hadin ka jing yap no jong nong yalam rangba jong katai ka kenhon sipai Yevgeny Prigozhin ubala yap ha ka jing betai ka lengsun Secretary General ke NATO Jens Stoltenberg ula yakendo markmat bat Presiden ke Ukraine Volodymyr Zelensky ban kelina syapang katma bat ka jing don kam sipai jong ke Ukraine Kajing kendo jongki kadai hadin baka Russia kala keno baki risep ngi kilapan krek menta ban wan yarap ya ke Ukraine. Ke Ukraine kadai kari ke badang yakun ban yo along dekat hapok ke NATO. Nrai 4 la ban penung dekat ya ka namar baka dang don hapdeng ke thama. Bungut kisipai jongga Niger kila kelon yap hadin badakis pangut kila no kila wan dagi tuk ban hiar thama ya kisipai. Nyongut kilayap haga jing yakun kat basan ngut pat kilayap haga jing ja accident namar kila penher state ya kakali banai syau sipai biang kadai gasin ke benengkong bagi leno kin hiartma hadian bagi sipai kila kurup ya ke borsen syar na Presiden Muhammad Bazoum kitu kilong kimat kublai